Hakani ka video ngan batai pi Shapang kani ka Vidyadhan Scholarship scheme. Kani ka di ka scheme na ka banta ki khana Pule jo ka Meghalaya. Ki bala pass ka class 10, ki basang class 11. Ka jingdan kam ka di ka dur passport size color ka way. Na ta pada ka marksheet class 10. Lara pimdan original ngin upload ka soft copy ke ba download na ka website jong ka emboss. Nata ka balai ke ka income certificate ke ba phila ban yo na video but kimsha ban upload ka roshan hang ni. Nang ta ka tarik ba haduh ban apply ya kani ka scholarship ka de life hoi tarik Julai 2000. Tira phila hakani ka website jo kani ka Vidyadhan pinyo ya kani ka link klik ya kani apply but pinsayu iya kani ka page jong kani ka Vidyadhan but hang di phila ban Pule daladi shapang jong ka khana ba phin sngewthuh shai namar lada ngap ya ka jing batai ki wei le si kin bakla te lada Pule lajong phin sngewthuh ba ka ei ka badan kam ka ei ka badai bat ka ei ka balaj nang ta na pedeng jong kini ki les ki kerteng jong ki jela pa pero perang ni kini ki ba ai da ka rong blue phila ban jiet tang ya ka jela la jong kata ka di ka jela Meghalaya hang ni la tho sai ba na ka banta jong ki class 11 12 ha ki system la ban yo 10000 te ban apply ya kani ki khana ki ba dan ka jingmi ke ba tangah po lailak system nayeng nasem kila ban apply kani bat kidi ban pass ka class 10 examination jong usnem arajar arphosan naga jela Meghalaya nangta ya ka percentage ki shem nyo phosan person bat prophosan person cheneng nangta pada ka tarik ba haduh ban apply ya kani di life hoi tarik Julai arjar phosan nangta 10 tarik August arjar phosan kandon ka screening test kanyo tarik August haduh khasau tarik September arjar phosan kandon ka kenja interview lane ka test kin sabu ya ka por ke sabatai ya kata pisio jingtim nangta pada ki documents kumbang ong pi mana ka dur ka way ka marksheet jong ka class 10 ka income certificate te hang ni la ong ba ya ka ration card kimla ban pedeng te nang ta pada phila ban klik na kani ka option apply ban apply ya kani ka scholarship te hang ni pihak ban pendap ya ka kerteng first name last name ka jaj anta email ka email jong pi bat sa select hang ni ka la bandai ka Gmail ani ka Yahoo Hotmail bat kumta terter te jit ka bat dei hok na pedeng jukini bat sa ayo password hang ni u password persang ban aido password ba longkum kini ki jaj na ai than u ba simple nomor ba kan long save na kamta ka jong pi na ta sa pentik na yo password sa sien pan na ta sa click register but lada pi dang shem jing e halor kani ngan sa permi sa kawi pede video ban batai pi khamsai ha ka bai dei bat ki rukom ban pendap penbiang sha kawi pede ka page khanang ba pindu sngewthuh khamsai lada pi don jing e lada pim don jing e tangkat ni te phila ban bateng ladi pan ya ka e wadei ban le tengah ngai scam bagani ke video ka ajing mod ka ajing man toy pi wat klat mengkersan ingi na ka post ka por ka play sibun